Ngade ka thấy xăm la nấu est khasi ngam da babriu kat puri ble ngalong samla sheluit belon marwai ngam da jrong kum ki thai punjabi ngakanong kandong bashi sur jinglong kiriam kibet then rai lantar ngafong kum solang em badem marway yang om don batip om don bape ngade ka kun kit nong badu ki me ngam long pa hukum ki mem na bhoi teng teng nga ap ma si shalum shatem kier pengat ki pen kande ya shede hajing long samla ngapoy ken mau ngakwah ban mat jingit basisya manomo banyahap kardan badnga hidon hangno alewan pauno hakmat jonga jonga ngade ka thấy samla na west khasi ngam da babri